Laingut ki beriu ki lalai thau da kasait na kajing ma jong kajing im jing mensau hadien bakawe ka tanker kit umpnyang balanya da u driver u bala syok khau yang kelalet banten ra bet ya kayeng ka baki syong kisa hakathan umran diary ribhoi district kani ka jingja kalawan jia hadien bakane ka tanker kadang dan ha kalinti banwan shalong hadien bakalalit tenra bet ya kate kayeng ka badan harut surang ka bala syong wa da kawe ka longkemi ka bala tip kerteng gom ka kong iba damon langti bat bedai try da uba di kharthang mau hakas tep perngap jong ka shitarik menta ubnai kat kum ka jinga thu jong ka kong iba damon kala ong bakane ka jingja kala jia ha ka por kum ba shi baji menmiet kata hakapur ba mai bat arngut ki khun kidang yo thia lingai henry kendit kansan kaladon ka jing sawa ka bajam haringkat ka jing perta jong ki para marjan hadin ba ila syam ba ka benta jong ka yeng jong i klasha tenra hakate ka tanker kit umpnyang ka badan ya u number AS25 EC 8004 ha kani ka jingja kani ka kali kala hap sendan ru syapo kawa umran haringkat baro kitiar syat tiar tiu bat kiwe kitiar ki badan hayeng syat ja henry dan bok baka kamera bagi thia badan senda bat ka kamera syat ja kala shulat salin halor kani ka jingja nakaliang jong ka kong ibada mon langte bat uba di kharthang mau kila karpat ekitra jong kani ka kali baki dei ben siu no ya ka bai luksan nakabenta kitiar kitar jong kini kibrio bat ka yeng ka bala syak penjulor haba persyang ban pet benia pat ya ki rukam shna yeng jong kitra jaka ki badan hakmat ka surok ba ban ai wa shawai pat ru ka abjing ma bha namar ki shushna tang ka yeng khlam kanu ka jingker jingda ka babiang balada jia kanu ka jingja tenra kali ki basyong wai ka bu jingma shibun ya ka jing em jongki ngala jam ha ngala sia nimpat ka jingwan ka kali ka dai bi shibjiste hadin kata ke sia semua bikin kram kiawan kini besar marjan kiawan kersi ki penkim jat ikan ini kalian kitar berokol apa isu like istang manga bagi kun berkali dia like istang yang tak ada dia dia di pulut di kidangwan ini mister sih ngau beragi tapi terakhir semua kiawan sia tu yo melik beto manajar wan mata yang wat yarap by diskesan kay nang ba nganyo man pansinab nya kadyo ine ba please syong man ka for de baduk pasok man ka for ite syong hi man e nrinta ka jia kumne masitip kansan kasan menmit si baje stia sa ki ong si ni perlok nu na ba chong sit de kinaga ke gajia nu ta la buat itu kan oke ngate ko ite haying dia kata ngamdan syura kelara lo kali sa om ngaswa ba usi bay luksan kat ba estimate ya kanai ka kan pelong kadju kan nai kin ngap sinan dakwe kam nyo ba luksan ke kitar ba gide ba set ba tiu bam dan se watak away ko kama wa ya kata ni jiya